Ka burom bad ka jingnguh ka long ïa U Blei, ïa kaba u la don ryngkat lem bad ngi ïa kane ka step ïa kaba ngin ïoh ban shakri bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba thiang tam ka jong u. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka khubor ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Hooid, nga ai khublei ruh na bynta baroh, khamtam eh na ka bynta kane ka Good News TV, ïa kaba ngi ïoh ban ïa phylliew jingmut ba ngin ïoh ban ïakren lyngba ka program Wan Ban Mane. Ka bynta ba ngin ïoh ban ïasyllok lang ha kane ka por ka dei na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 11 haduh kaba 15. Hynrei ngan pule tang na ka dkhot kaba 15. Ki kyntien kiba ong kumne: Te ynda la pynbaptis ïa ka bad ïa kiba ha ïing jong ka, ka la kyrpad ïa ngi, ka da ong, lada phi la rai ba nga long kaba ngeit ha U Trai, to wan shong ha ïing jong nga. Ka la pynkohnguh ruh ïa ngi. Ka phang ba la buh ka long haba ka dohnud ka plie ïa U Blei, ka ïing baroh ka long ka jingkyrkhu. Haba ka dohnud ka plie ïa U Blei, ka ïing baroh ka long ka jingkyrkhu. Ka Lydia ka dei ka kynthei kaba na ka nongbah Thyatira. Ka long ka nongdie jaiñ saw bthuh, bad ka don ruh ïa ka kamai ka kajih kaba biang, kaba ngi lah ban ong kaba bha. Ka long ruh kaba mane ïa U Blei. Haba u Paul u ïalap ha Philippi, U Trai u plie ïa ka lad bad ïa ka dohnud ka jong ka, bad ka la pdiang ïa ka khubor U Khrist, bad la ïoh ban pynbaptis ïa ka. Ka Lydia ka don ïa ka dor kaba kordor ha ka jingim ka jong ka. Kaba nyngkong kaba ngi lah ban ong ka dor kaba khraw kaba don ha ka Lydia ka dei, ka Lydia ka don ïa ka dohnud kaba kloi ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ngi lah ban shem na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 14. U Trai u plie ïa ka dohnud jong ka ban shahshkor ïa kiei kiei kiba u Paul u kren. Ka Lydia ka wan sha ka jaka jingduwai, ka sngap da kaba ka plie ïa ka dohnud ka jong ka bad pdiang ïa ka khubor jong ka jingpynim. Ka Lydia ym tang ba ka shu sngap, hynrei ka da sngewthuh ban pdiang ïa uta u Nongpynim uba long U Jisu Khrist. Ka Lydia ka hikai ïa ngi ym tang ban sngewhun ban shu ïohsngew ïa ka khubor ka jong U Blei, hynrei ka donkam ban plie ïa ka dohnud ban pdiang ïa U Jisu. Kata ka dei ka bynta ha ka jingim jong nga bad jong phi ruh, kaba ngi lah ban ong hooid ngi ju ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ym ban shu sngewhun noh tang hangta, hynrei ka donkam na ka bynta jong ngi ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ki paralok kiba ïeit, to ngin plie ïa ka dohnud ba U Mynsiem U Blei un ïoh jaka ha ka dohnud ka jong ngi. Haba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei, kumba ka Lydia, ym tang ba ka shu ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka pdiang ïa U Jisu. Nga ngeit na ka bynta ki paralok, ki para mynsiem kiba kordor ruh, ai ba ngin pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi. Kaba ar, ka Lydia ka pyni ïa ka jingngeit lyngba ka jingkohnguh. Kata ngi lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei, Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 15. Hadien ba ka la ngeit, la ong ba la pynbaptis ïa ka, bad ka la ong la ïalam ruh ïa ka ha ka ïing jong ka sha ka jingngeit. Kata ka dei kaba sngewtynnat kaba ngi lah ban ong, ym tang ka Lydia marwei kaba long kata ka Khristan kaba pdiang ïa U Jisu, hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ka ïing ka sem ka jong ka ruh ki pdiang ïa U Jisu. Ka jingngeit jong ka ka paw ha ki kam, ha kaba ka la khot ban shong ïa ki ha ïing jong ka, bad ki la kohnguh. Kumba nga la dep ban pule shakhmat na ka ktien ka jong U Blei, ka jingngeit kam dei tang ha ka jingtip, hynrei ka ïaid ryngkat bad ka jingkohnguh. Ka dei kata kaba kongsan eh ha ka jingngeit ka jong ngi, ka long ym tang ban shu tip ïa U Jisu, hynrei ban da kohnguh ïa ki hukum jong U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingim kaba don ka jingngeit kaba skhem ka long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Ka Lydia ka don ïa ka jingngeit ba ka aiti na kata ka daw ka pynlong wat ban khring ïa kiba ha ïing sha kajuh ka jingngeit. Ka lah ban long kata ka jingim jong ka Lydia, ka jinglong kaba ngi lah ban ong ka jingsngewrit kaba don ha ka, bad ka jinglong kaba bha ha ka Lydia ka pynlong wat ïa kiba ha ïing kiba sem ka jong ka ban ïohi ïa kane ka jingkhraw, kin ïohi ïa ka burom ka jong U Trai, kaba pynlong na ka bynta jong ki ba kwah ban pdiang ïa uta U Jisu. Kane ka khot ruh ïa ngi ba ai ba ka jingngeit jong ngi kan paw sha kiwei pat, ba ki lah ban pdiang ïa U Jisu, ai ngin long ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Ki paralok bad ki para mynsiem kiba kordor kat kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka bynta kaba U Jisu u phah na ka bynta jong ngi ruh ban ïalap ïa ka gospel. Ym tang ba ngin shu sngewhun ba kane ka jingpynim ei kaba ngi ïoh ha ka jingim ka jong ngi shimet. Hynrei u kwah ruh na ka bynta ka jong ngi ban phai ïa kane ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei, ba phi ruh phin ïoh mad ïa kata ka jingpynim ka jong U Trai, da kaba phi ïohsngew ïa kane ka khubor ka jong U Trai, ba uta U Jisu u long u nongpynim na ka bynta jong phi. Ka lah ban long ruh lyngba kane ka khubor ba ki para mynsiem ki bym pat ju tip bad ïohsngew ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ka khot ruh na ka bynta jong ki ban shong shipor ban sngap ïa ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei, ban da sngewthuh, ban da tip ba une U Jisu u long nongpynim. Ka bynta kaba lai ka long, ka Lydia ka pyndonkam ïa ka ïing bad ïa ka spah ban shakri ïa U Blei. Kaba sngewtynnat kane ka bynta kaba lai ka long ba ka Lydia ka pyndonkam ïa ka ïing bad ïa ka spah ban shakri ïa U Blei. Kata ngi lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei, Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 14 haduh 40. Ka khot ïa u Paul bad ki paralok jong u ban sah ha ïing jong ka. Kata ka dei ka jinglong jong ka Lydia kaba ngi lah ban ong ba ka khot sngewbha na ka bynta jong ki ba kin ïa shong sah ha ka ïing ka sem ka jong ka, ban ïa bam ban ïa dih ha ka ïing ka jong ka. Ka ïing ka jong ka la pynlong ïa ka kum ka ïing jingïalang, kaba ngi lah ban ong ba ki lum lang hangta, ne ka ïing ban ïaseng. Ka pyndonkam ïa ka jingkyrkhu ka jong ka, kiba ngi lah ban ong ba ka ïoh mad na ka kam ka jingtrei ka jong ka ban pynroi ïa ka kam ka jong U Blei, kata ban pynroi ïa ka gospel ka jong U Trai. Kane ka khubor lyngba jong ka Lydia ka hikai ïa ngi ba kiei kiei kiba U Blei u ai ïa ngi, ngi donkam ruh ban pyndonkam na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Kane ka khot na ka bynta jong ngi ban sngewthuh ba ka jingkyrkhu baroh ki dei tang na U Blei, ba haba U Blei u ai na ka bynta jong ngi, ngi dei ban sngewthuh ba ka bynta kaba kongsan na ka jingim ka jong ngi ka long ban pynïa na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Ka pynpalang jingmut ïa ngi ban sngewthuh hato ka dohnud jong ngi ka dang pdiang ne em ïa ka ktien ka jong U Blei. Hato ka jingngeit ka paw ha ka jingkohnguh. Hato ngi pyndonkam ïa ka jingkyrkhu ba U Blei u ai ban shakri ïa u. Ka Lydia, wat la kam dei ka apostol, ne ngi lah ban ong kam dei ka nongïathuhlypa, hynrei ka dei ka kynthei kaba ka dohnud ka plie bad ka pdiang ïa U Jisu. Kata ka dei ka jinglong kaba sngewtynnat na ka bynta ka Lydia, kaba ngi lah ban ong ka jingsngewrit kaba kup ha ka, ka jinglong kaba bha kaba don ha ka. Na kata ka daw ngi lah ban ong ba ka dei ka dohnud jong ka ka plie bad ka pdiang ïa U Jisu. Ka jingngeit kaba kohnguh bad kaba don ïa ka mynsiem ban shakri lyngba ka jingaiti lut ka jong ka. U Blei u pyndonkam ïa ka ban pynskhem ïa ka balang ha Philippi. Katno khraw ngi lah ban ong ba ka jingngeit jong kane ka briew ka Lydia kaba don ïa ka bynta kaba khraw, kaba ngi lah ban ong ba ka balang ha Philippi ruh ka ïohi ïa ka jingkhraw jong U Blei lyngba jong ka jingngeit ruh jong kane ka Lydia. Da kaba U Trai u plie ïa ka dohnud jong ka ban shahshkor ïa kiei kiei kaba u Paul u la kren. Te ngi lah ban shem na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 14. Ka khubor ka khot ïa ngi ban sngewthuh ba ka jingkylla ka sdang ym na ka jingkylla ka pyrthei, hynrei na ka dohnud kaba pdiang ïa U Blei. Bunsien ngi lah ban ong ba ngi kum ki briew ngi ju kren ïa ka jingkylla. Hynrei nga ong ïa phi, ka dei kaba eh ban ong ban pynkylla ïa kane ka pyrthei. Hynrei lada kam sdang shuwa na ka dohnud jong nga bad jong phi, ki para mynsiem ba kordor bad ki paralok kiba ïeit kiba ïohsngew ha kane ka por, kane ka donkam eh ha kine ki sngi ka mynta. Namar ba ngi ïohi ba ki jingsniew ki kynrei eh ha kine ki sngi. Lada ka dohnud jong nga bad jong phi kam kylla, ka long kaba eh haduh katta katta. Hynrei lada ka dohnud jong nga bad jong phi ka kylla, ngi pdiang ïa U Jisu, ngi tip ïa U Jisu, kan wan ka jingbha, kan wan ka jingrap ha ka jingim ka jong ngi. Haba U Trai u plie ka dohnud jong ngi, u lah ban pyndonkam ïa ka jingim jong ngi ban long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem. Ngin long ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Kane ka khubor ka khot lyngba jong ka jingim jong ka Lydia, ka hikai na ka bynta jong ngi ba ngin sngewthuh ba ka don ïa ka jingngeit kaba skhem, ka don ka jingïeit ïa U Blei. Kam shym la bynnud ïa la ka jong ka spah, kam shym la bynnud ïa la ka jong ka ïing ka sem. Hynrei ka khot ka wer na ka bynta jong kiwei ban ïaseng lang ïa ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Ka khot ruh na ka bynta jong ngi ha kum kane ka por. Ka khot na ka bynta ki paralok kiba ïeit kibym pat ïa sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Hynrei kane ka Lydia, nga ong ïa phi, ka pyni ïa ka nuksa kaba bha. Ka pdiang ïa U Jisu. Ba haba ka pdiang ïa U Jisu ka ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Ba haba ka ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, ka sam lem ïa kane ka jingkyrkhu sha kiwei pat, ba kiwei pat kin ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Nga ngeit U Blei un kyrshan bor na ka bynta ka jong ngi. Un ai bor ba ngi lah ban ïaid da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Te kane ka por ngi nang U Blei ka jingduwai. Trai, me ïohi kham bha ïa la ka jong ki khun ki jong me. Bad me tip kham bha ko Trai Jisu ba ïeit haba ngi don ha ka jingshakri. Me ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi kaba phai sha me ko Trai. Ïa kaban ïai pyndem bad ïai pyndem ha khmat jong me. Trai ngin da duwai ha khmat jong me. Ïa kaba nang pynshait bor na ka bynta jong ngi ba ngin ïohi ïa ka burom ka jong me ko Trai. Ba haba ngi leh ïa kano kano ka bynta ko Trai ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Buhrieh noh ïa ngi ko Trai Jisu ba ïeit kum ki khun jong me. Hynrei ba ki khun ka jong me kin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ba kata ka jingkyrkhu kan long ha ki ko Trai. Kumba ka Lydia ka pdiang ïa u nongpynim. Trai ka jingkyrkhu ka leit sha ka ïing ka sem ka jong ka. Sha ka imlang ka sahlang ba kin ïohi ka jingkhraw ka jong me. Ba nga ngeit u na bynta ki mynsiem kaba kordor. Ngi donkam ïa ka bor ka jong me, ka jingpynsngewthuh, ka jingpynshai ka jong me. Ïa kaba ki ruh kin ïoh pdiang ïa ka jingpynim ei ka jong me. Shim Trai ka burom ka jong u ngi ai sha me. Ha ka kyrteng Jisu ngi pan baroh. Amen.